Ketin ke jong play ka banga kwa wan keren hen ka singi jali si ki lok bi jinga try. Asuk men ha banga yo ban keren ya keren ni ketin ke jong play. Ngas nga kemen ga man sim ha banga yo ban pla yu just this lagi breu. Bat sikeno nu ga jaka ka banga late ko ki pro bi jinga. Asuk men ha banga yo ban pla yu just this. Ya ka jing penim la mau just this. Siki bon ki breu. Anu nu ga jaka ka banga late ka banga don. Ban mentarung ngasno kumen ha banga yo ban phala ban keren ni kena kijing sha ga ketin ga jong play dang jong pi ani ga por jon ga si ketin ga jong play estiu after paul chau titos kalanong ga banang kong ga khot ga ba khan riu ketin ga jong play ga bong kum ni snap ha ga ni ketin jong play snap ha ki phala ba ki tip yo play re hala ki kam ki len yu ba ki long gi ba ijli bat ki bom ko ngu bat ha ki jingle ba ba baro ki bom sunyo kini gibru ki badon hani ga balang hakrit ki phla ba ki tip yo ble ki phla ba ki pe ba ki nget ho ble ki phla ba ki long gibru ki beskri yo ble are hala ki kam ki len no yo ble ong ga khten ka jo ble ki len yu ha ga jing ga jiki ka man la ga si ki len yu let's say ha ga si penlong jing seng ki long gibru ki badon ka ta ga dur jong ga jing ru ble are ga jing jo ki ne do monday do saturday kabomi day kat gamon jong play kiim kata ka jim kat pakimon kiim kata ka jim ka bay day kat par gini ki kam perthei ong ka tin jong play kini ki beru ki krit kilong ki balam ler ki ba alhia ki bom juko ngu ki belek persya kini ki jinglong ka baki kidon kini ki beru haga ni ka balang hakrit hangni ki phla ba ki tip yo play rei kim ya kat kum kata ka jing phla ki kim im kat kum baki ki phla ông siêu siêu các thiên cái jong play ar Timothy lanong ka balai kad khot ka ba san ki badon ka dur ka jingru play henry ki balen ye ka bor jong ka kini ki peru hakrit ki lalong kum ni ki badon ni ka dur jingru play ha ba ki peru ki pej ki yo i ka dur ba ki ru play ba ki long kum ba ki baru play re hala ki kam ba ki ten ki play ka jingim jigi ba manasi kamede ka rum gamon ka jong play gilok ki bi jengah ni ka por ka momenta let si don chibon na pedang jong pi ki ba phla ba pitip oblay ba phla ba pitip oblay let si manga ba pi ngilong kum ni ko ngilong gi phla ba ngi tip oblay ada ki jim ka jonga ba ka jong pi ka mal ka si gi klem im ka rum ka mon ka jong play gi im ka ta ka jim ka ba ijli gi im ka ta ka jim ka ba lamler gi im ka ta ka jim ka ba alhia gi im ka ta ka jim gi bom sweet nyau ye ke gi ba ye ke gi ba ka jam sim ki be ye be tang bat ke gi jong gi ba kan jam perthei let's say ngi phla ngi ti do play ada ke ji imbe jong apa de pi kami dei ka gospel ke jong play kami dei ka ga ni ki tin ke jong play ko ki plot ke jong phla pai no Jesus Christ pai Jesus Christ pai Jesus Christ ko plot ke jong kala ga mo pediang Jesus Christ kala mo panma Jesus Christ boleh umpa yang ai ke bangin imputa umpa bangin pla oi bangin nge jong leng gilong ki kristan rege ji imbe jing pat kami dei ke mon ke jong larangi im gumta ko pro jinga ke mumut ke jing sha kam don ni larangi gi kamil dia bangi la don ke jing dei bat justus larangi kamil dia bangi nge justus rangim im ker bu ktien jong ke ktien ke jong blai ko ong baga jing sha kam don hangi ndai larangi kamil dei bangi don ke jinget Jesus Christ bangi long kita ke syukri Jesus Christ ngilong kita ke Kristan ong ke kiten jong blai kala dei yang ai pi ban yai kat ku bo u le yai kala dei yang ai pi ban yai ta kan ti ke bo Jesus Christ ula pen i yang ai pi bangi ngin yai bangi bot na mar ngilong kita nginong bot ke jong pai Jesus Christ let's say ke ji im jong pi ke be shedin ke bo mi dei ke gamon ke jong blai Pim kata ka jim ka bakam yildi ba pitip ubelai mereka jim ke jinglong ke jim japi. Naduk Monday tu Saturday ke jim ke jong pi. Kalau ke bombi day ke gamon ke jong play. Pai shu belai. Jesu belum padang ke jim ma pi ko belum pi jim. Dan sibon ki beru ke di si. Ki ba ngai belai. Ke be yeng ro ke ba keren ro ke ten jong play ka balang ka pakidon. Ki ba keren ro ki be shimantaro. Lah kinu mentah ke balang. Gilong ru ke besi mentah rage ji im cikin dok Monday dok Saturday.
kami dei kan gamon ke jong le ngi pla bagi tip u le ada ke ji imji kami dei kan gospel ke jong Jesus ai bagi ji im ke jong amat ke jong pi ngin im kat kum bagi ngi kam le dei